Une dei u soh Musambi. Te ha kane ka por ngan pyni ïa phi shaphang jong une u soh Musambi. Une u dei u kynja sweet orange, lane uba ngi khot shane u soh Bitara. Bad u don kiba khot ïa u kum uta u soh Nairiang. Bad une u dieng uba ngi krap. Bad ka rta jong u ka dei kumba 2 snem tam ei ei. Hynrei u la sdang ban soh naduh ka por ba u dap 1 snem ka rta. Bad kane ka dei ka sien kaba ar ba u pynmih ïa ki soh. Phi peit. Kine ki dei ki soh jong u. Ngi ïoh ïa u dieng uba rit. Hynrei u pynmih ïa ki soh kumba 150 teng teng haduh 200 tylli ki soh u pynmih. Bad une u dei uba ngi krap. Te nalor ba ngi pyndonkam da uba krap, phi lah ruh ban prune ïa une u dieng. Bad ai sboh bha ïa une u dieng. Khnang ba un pynmih soh kham bun. Te kine ki dei ki soh jong une u soh Musambi. Te kane khyndiat shaphang jong une u soh Musambi. 100.